Ka madan ïalehkai football kaba don ha shnong Kharbuli Nongkrem Shen kan sa kylla dur noh hadien ba la mang tyngka haduh 6 klur 65 lak tyngka ban siang phlang plastik ha ryngkat ki kynroh jingker sawdong. Ïa u mawnongrim na ka bynta kane ka jingthmu la plie ha ka 20 tarik Nohprah 2021 da u Bah Lambor Malngiang, MLA bad MDC ka Nongkrem Constituency, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah BCM, Chief Engineer, State Sport Council Meghalaya. Kiwei pat kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Bhalang Lyngdoh, Chairman ka Nongkrem Dorbar Pyllun, lem ki dkhot ki nongïalam ka Nongkrem Sport Club, ki khynnah pule lem ki nonghikai bad kiwei kiwei pat. Te kane ka dei ka sngi kaba mynta kaba ngi ïoh ban wan ban buh ïa une u mawnongrim ïa kaba ngi khmih lynti ba kane ka jaka kan sa kylla ïa ka dur ka dar. Bad kaba lai kaba nga kwah ban ïathuh ha kane ka por bad kaba saw ka long ban wanrah ïa kata ka augmentation kaba ki khot na ka tnat PHE ban pynpoi um sha ki ïing ki ïing jong ki thaw ïing kiba don hapoh Nongkrem proper baroh kawei. Bad mynta ka sngi ka don ka review meeting ha kaba ïadei bad kane ka scheme kaba dei jong ka Nongkrem proper ïa kaba la dep ban bthah ba ka pisa kaba la heh kaba poi haduh kumba 24 klur. Te ngi khmih lynti ba ïa kane ruh kan sa urlong shen na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. Bad kaba saw nga kwah ban ïathuh ha kane ka por ba ka ïew pyrsing kaba phi nang ei mynta ka don beit tang da ka tin. Nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba 2 klur 67 lak ngi la ïoh ïa ka sanction ban shna thymmai ïa ka ïew pyrsing. Kita ki dei ki saw tylli ki mat kiba nga la dep kren ha ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nongkrem ba nga kwah ba la kumno kumno kine ki kam kiba nga angnud kin wan bad kin urlong noh ha kine ki khyndiat sngi kiban sa wan.